Bapak Sobani yang lang borok banyak tahap ketiga bagi mengaji pilihan burom kublai sibut ngatrai kalabiang katu mengin sedang no ini program jongi kabang pengkup yo orang ba sinong Ningkong ngapen itu eladi ngatrai bun ki mam itu ngahang ni ngang ade ba alam muten ngasyong haniu concestrius ngatrai baro pila itu lot nama klempen itu eladi kalong ka bama no lendu mayu tay bayeng ngang tay klem itu te kublai sipun nginya lo sakmat ikan program jongi Timentang asal lepiang betul ngekot yakin kirang ba eksekutif member ban kupuro mai kebeningkong Tapki loken bro syong tapki menteri Absya menteri yang Absya menteri dangdon cu sekiwe plat segan bro Tapti agar pat yuk advisor jongi Pak Shanbor Sulai Soba Kompor Watch kema
Basketball sebawan sekhmat, hangnya khmat. Mentah kalepoi Haugang Murah Tiga Subha Menkot Irang Bashnong Marwan Perwat Sikmat. Give a big hand Iba H Kensoy Bok Nongbri Subha yang Lur Brokhoi Yatap Tilang Madinok Kejing Sengan Kejing Senya Na orang Bashnong Bertemai Kisamla Snong bat ki menteri jong ke district council bat ke Hima Melim so ma bat penkup burom ringkat lang bat ki samla jong ke Snong ya uni urang ba Snong jongi Yang lapan kredit hawar ingin yakan hoi lang hoi kiu berbarok in ringkat lang bagi nongkem nalaban mo ikem yakan do ni hi tengah ong yarap pentelinga ban ai ni hawar tilang bagi hirap jung ni nongkem in saya ai yakan ke hawar ha ni gasni ini kan hoi lang isi hoi kiu beralang hoi hoi minta tingan sedang no ya kajing pawar jonga kublai ya pi baro belaya pumut pumat minta hoi beralang hoi saisi hoi kendai rempang kalong kajing ya jirang basnong dai rempang kalong kendai rempang kalong kajing ya jirang basnong barok ya saki job iba kersoy nong pri hoi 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 hadin bun snem kisok kerdot cerwet arpusan jeng urempang kayop yang ya kasanat hoi baralang hoi hoi kajing penkopuram oh hamni mentagasni ya irang basnong bat executive committee hoi hoi ringkat kabom gaksing oh kabala pensawa penkopuram mentah oh daki chanren dia hoi beralang hoi ai banang ni syakmat
pin ya lam leti pin prat kajing ya don ringkat hajing ya don ringkat unong tahu trai kenrat hoi hoi Nio ileng ba media kaladon kajing perta ya Bishnapur tepi banten kala shalom shatsi hoi hoi jingtu balas lempha ya kerteng banten kala lengba jongpi menta I kan shatsi I kan thaba hoi hoi nyau korela kacong ngin burong ya jong kiwei jingtu banten orlong banduk snai te kalawei hoi hoi kacing kublai kalong kibana jangan ya ginong ket kam snong na kisnong kiba marjan hoi hoi bawan hima melim Banaka district council kacing kublai tushim kasih bas akhir hoi hoi kung uway unong song snong kijing mot ubaju ay don lang hang ne menta iba san bot sulay hoi thap tiang ro hoi nyimper kalang hoi kacing kublai api kinong snong kalung shatni kamon kadyang aksi ya ka executive committee hoi hoi baro nginya trelang bakas snong kan kir saprang hajing yalang iba hajingnya lam bakar soibok ya kijing sini ya dumong hoi hoi kulay baro tangkum tangan penkupno kulay baro tangkum tangan penkupno nang banduk ekar nyiu minyakan hoi biang hoi kiu berlang hoi ya thap tilang hoi hamjam hoi hoi kublai sibot Akarpat irung baslong badan burom jongi sobha banwan ai jingkren sikintin argentin baginyo sngau ya kasur ke peningkong na kesentul jongpi hakapaningkong kublai sibon baban ke rega jingruai ka ba filakren no diga jingkren ga jonga te to bulen ker khu ya sab ka talen ga jongpi kabalong ka jingkemen ka jingtingen ya kibriyo nang ni sedien te kabaning kong ai kublai ye ba alam muten ngam bakla ke kerteng ke jeni te komunong penya ya ka jing yalang penkub buram ya kinong kitkam ya ka snong hagani ka sngi kublai sibon ya kini ki nong shakhot ngobha ki blau kloi ba pelaji ka por ka jongki banwan kublai sibon ya kinong shong snong kibla jubab ya kan ka jingkhot hapreng ka jing persang ka jongi ya ka ban lum ya phi kum kinong song snong kibadan hakani ka jaka te kan ka sngi ka baning kong ka bang yang hakani ka jaka ka baning kong tang sukhli ka khmat man step man ka sngi kalong man yo I banong kani ka sngi ka bla thau dublei ngan le kemen haka te kum taru nga sim ngan ka sngi kam dei ka sngi ka ba jareng khat ka dei ka sngi kababulay ulabu
ublay jong ka ayam, ublay jong ka history. But ublay but ubasna yak history jong ka jingim ka jonga but ka jong pi. Te kamdei ka jingjar khat hagani ka sngi. Te kumta ngai ngawan hagani ka por hagani ka sitang sngi sa chisien ngai khublai ningkong yakini ki para nong yakit kamlang baro ki badan hangni ai ka ti ka jong pi yaki. Ladadam dei ka jing ai krishan ka jong ki badai maki ki bla jiet banbu hapo ka ngala banong kumunong nya kali banbu banong yalam yangi nya ya kali shano pin yalam wat pen bakala lenti tela kumno hapreng ki jinya lenti ke jongi kum ginong song snong hagani ka jaka ya ka bangalalong no song snong kum life house nem bad habang ilaya lenti hagi jinya lenti ke jongi bangimla life na history kabakala ja hendring impet ya ka shadien hendring idap ka jingkemen hagani ka steng sngipat banang ni shakmat kuma pilaya ai ya ka jingker shan ka jongpi hagi jinya lenti ka up and downs ka bagi giang ka kdien hakabang ya ji jingten jo ka bon hendring ngai tang ka wei ka jingong bau John Maxwell wei nong yalam unong ai jing hikai ye ginong yalam wong ka ni kan kdien faithfulness bring fruitfulness ka jing yai ne kawanra ya ka jing seiso te kuma pila tip ngamdan ka menya thosyo ya ka ei ka dur ka basna ka bla penwandur ya ka ban banyo ya ka ne ka dorban bada ka ba khoi te ka suba bada ka hok ka yang nginget ba ka ta ka jingong truth prevail bad nginget skam ban nang ni sakmat ngang banim haga ka jingem ban trei ya ka kam haga jing khoi haga jing suba te kumtanga khmilenti ba kuma pilaiwan hagari ka si kum ngidong snong barkum kini ki pararang ba kibla long la kloi kibla sim ya ka jing habra bensiat api ya ka kam banlong ki member jaga committee barangets kem ba phenum sim ya ka kum ka rongphong hendai ban sim ya ka kum ka jing khit kle ngamong tang ya ki hendai ngaong pati kinong snong doni kani ka wei ka download ka jongpi haga jing bu jongpi have a sense of ownership and responsibility. Ka jing so long nong tries nong but ka jing kle. Kata ka ka way but nang idan kum kata kum ginang song snong pinong dan kam yanga ngamong ba hapreng nganga kut jingmut ba kum ginang song snong kumba larang ilong ki badok lani ki baruspa larang ilong ki bastat lani ki baduna ka jing pune larang ki baklan lani ki batlot hendai ni penan kam ya ka jo katalong katakalong ka jo ka lentingian ka jo ka ngidi ka jo ka ler ngiring mensim ta kumta kum kinang song snong hakmat jonga omdan uba ret omdan uba he omdan uba ruspa omdan uba dok omdan uba thlot to ngindan ni ka wei bang kum kinang song snong ngindan ka jingye ngindan ka jingkit khle bar kata ka jingkit khle ka ba khmade kan long ba ka don ka jingong bong cleanliness is next to godliness kata ka jingkhoi ka jing suba kalong gabo blay usyam soba te kum ginang song snong ngin pen khi ki para nong song snong bakali ka snong ka jungi ngasngo sanur ha kum wei nak snong snong ka jaga bani bakamdan ka jing khoi ka jing suba ndai bani pari ki snong ki badan ka nong ba ki badan ka jing khoi ka jing suba nganget scam banadu ka sngi ngin sedang ban create ka awareness hoi bar ka kalong ka jakayo hani apreng jo kalum shat sngi hendai ingin penki kan ka awareness kalong bangi nang ni ingin sedang manhikai kawai bangin sas hikai kalong ba nakini ki dukan ki badi ki dok ha bat ki badi ki dosiar ki ba pen khoje ki ngin bu ngin oi ki ai kawai ka extra plastic bat haba kitu ki nong thiet ki wan ya katu bala law ka jaklia kin thep kawai ka plastic bat katu bala khoi kin thep kawai ka plastic bat kitu ki nong thiet kin ra ya ka plastic kin bread hapo dustbin kata kadai tangka just ngalon ni kawai example na kawai ka yo hapo gaw hati pagkatang ngai kan sedang ka jing khoi ka jing suba bangin don ni ka alertness ka awareness kalong mangikwai ka song suk ka song sang ni kum ni nong song song ni thu ya ki miscreen ki anti socials hagani ka juk ka bangiem kalong ka juk ka ba e ba kinong di ki jing pendi buat
ya ka kia dio kinja ya ki drugs ki bria bompai berkhat ki bayai bayang hendai nganong ya pi nado kan ka singi sedang ban pensat ya ki khmat ki jong pi la da don kanu kanu ki jingi pher pila ban sim lagda di ka kali la da ka bike ta ka bakit ya ka kiat ka bakit yu drugs ka bakit ki ba di kiat ki ba pangi ki jang ki na pi jong ki pila ban pha ya ka khubor singi la ni ka police station berkata la da ngi la ki ki jing sneo ya ka jing pha ka jing singan kan wana ka snong te batang ka wei nga khmi nanti galong ba kumbang nilai wan lang hakani ka por hakani ka jaka ya ka mangin sakhi ya ka mangin sim nginai ka kti kamon ka kti kadang ka jongi ya ka mangin pentelun sakmat ya ka snong ka jongi mangin create ya ka history hakani ka generation ka jongi ba nga khmi nan ta tang ka wei kalong ba wat klet hagi jingwai ki jongphi ya ka snong ka thau Baulai unker khu ya ka te kum ta tang kini ki jingkan ki kendet kumanga ngech kem balada ublai umpet ublai umker khu nginum la banai ei kum kasnong kum kinong yalam kum kinong troi kam tingi kerpa di pi ba phinnai ai kenmau ha ki jingdwai ki jong pi ha ki yeng ki jong pi namata kani kasnong ka thau te ka bakut ngai khublai pi baro ya ki bila wan ki officials na po yeng sim na po district council ki nong bara nong song snong kini kinong ruai kinong put kinong tem kam tam ngai khublai kumangila pios ngom tan na pring kinong kit kam kapangi ngai menjur lang kawai kalong ba ngin bu ya ibasan bor kumu wei nong song snong ubrano sinyang sibone sakasnong badu balong wei na kinong seng ya ka dorbar juga snong bis menapur ke barem nela kesnong kences res lom shatngi ke ba ilano bat met bat mensim bat bor ke jongi bat ni ngisno sarang ru bandan yang nong song snong obalong wei na gemali lai sien kram sange batang mau hi o meli nakani kan nong ba hagni haslong ubadai minister hak sarkar te kumtangi shimi kan ka kabu ba inang no sinyang syusyu sakasnong hak roi kapar jangka senang, te kublai sibon, to oblai unker khu yapi, bat baro kinong song senang, kibadan hang ni halom chatngi, kublai sibon. Oh, kublai sibon ngaklep nakabentai kinong chat jong tri rai laban kublai sibon, bat ngakot yapi kini kapor wapin song pahai ka banwan hang ne ban ai ngi ka chat ban ban kamau ya ka riti ka dostur jongi bengin yo i ka ko makalong habangi don hang ne ka ne ka jaka ka badon shibon ginaki ki gin yo i lang yangi ya ka jinga teli ka jing scam jongi kom ka shinong
Ngayang hangni na kabenta jong ka Darbar Shinong lumshat singi kenjustris ya ki press bat ki media ki bala shim ya kabenta jong ki kabikini banle bat ngai khubleru ya ki rangba ki ba bernoni bala shim ka benta pembiang ya ka pandal bat ya ka PA system ngai khuble ya phi na benta kane bat khaddu ya wai nga ai kublay kerpang ya way na kinong song jongi ubalong ru chief advisor jong kene ke Darbar Shinong kabamenta ba sanbo sulai ulong ramba ubashim ya ka jingkit kli ba ubakit baba ya ka kia ka shon ka jong ka Shinong nadu ki por bamenswa hadu menta ni ai kublay kerpang ya kabenta ka ba phi la shim ba san bo ni duai ba ublay try kan rat un ai ha phi ya ka kwai ka khia un kar khu kar do ya phi ya ka yin ka sem ka jong phi bat un pli ki lat ki lenti na kabenta ka kam jong phi khnang ba phinla ban sakri khamha shu ya ka dong ka thain jong ni shane hagi thain baro shane bat kerpang yangi kum ka Shinong lumshat singi injustice Bishnupur kublay shibon ya phi baro ki baydon lang 6000 ngu ya phi baro Oh
Bang đây, quay đi đây. Không đâu. Ya saya. So tenat hai ke jeng roi jopi. Si pengkrek kerki belum malah. Ini ilaong lepai, ilaong itu bak kangkongor. Oh. Kami yo pengkrek jeng roi, sulit pawar belum malah. Em ka so tenat ha ba deh. Kaya ham. Biasa saya. Biasa ni. Jadi ilok jong ni ba nong beri. Oh, bentar. Jadi jaju. Không biết. Tah. Ni khôn. Khôn ha. Tah. Ni tah không boleh buồn. Berat mah. Tah. Tah. Boleh mah. Video yang simti. Hah? Simti video yang. Jaju. Không biết image phi kita ni lu lang try ni. Tah, boleh. Boleh pi ba ban kia dah. Boleh mah. Biar Di luar je pi ke bawah setengah. Tah, Boleh dah. Tah. Tah, boleh. Ingin saya kanduk. Tegak. Ayu saya phone beban. Tah, boleh. Boleh pi.